Kalong ka ba itamula haduk kata-kata ban pek ya ke jinong jingman jo ka san perthai ha ka jela ka jung ka sarkar ka bade ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pat ba long song snong ka penbon kam ha ka ban penkre ya ka election ka ban long hadu usnem arajar arkobra ku chief minister ubade ban don ha ka jakat kam jung u bonsin ula bon kam ban lech ki constituency ki ba pher ban pen ki ustong yala ki jong ki kertong ki ba kila pen kre nam ta usnem arhajar arkopra kom ka party ngila persang ban yikndo bonsin yu chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ka jing hakti jong ki nongtrei ki ba don ha chief minister office kani ka pen iya ka jing du khamen sim ba ka jing shapting ka ba crown jong ka sarkar khamtam ya ka voice of the people party kita semua tu syai mau pat ba menta ula peni lupa ya ke jingkang nam ta jongki bagian haban mi no naga jaga ka bagi don menta habaki le chu pat ba kita le chu ban penshit ban kin shot ban kno lai project lai po rukom ya ka voice of the people party ngelio ya ke jingtip ba habaki le kila pensho yu pat ba baka voice of the people party kadai kaseng sain perthai jongki kristan voice of the people party kala jupan shai bonsin ye kani ka benta bat kai ki bangi don ban kli hakni ka por kalo ye kita ki party ki basinshar bat ki bapen kre ye kata election lamaki ki don kam ne empat ye ka jingkashan jongki pai rume kristan voice of the people party ka let shu pai ba ban pinyatli ban penduk ya ke jing sngo niam ke jing sngo balang ke jing sngo dong ke jing sngo tan reki kile ban penshit ban penpat ban penpra ya ke jemut ke jing perkhat jong pat ba ban ba kile chiki constituency kam dei namar ba kitmu ban kintiu ya kita ki constituency regal dei tang ke jing le ban lum ban lang yu pat ba ban penthami ban peni ba mangau chief minister ngala ban le ya ganu larang amon bala da pikloi ban don hasenda jong voice of the people party namar kata ka kintu ye ki pat ba kim dei ban priang ye ki pakum kini ki nia ki ba penpat penpra ye ka jat benri nakamta ka jimento jungnu bat nakamta ban penshong shuki yenu khuble shibul